taïew ki bnai ki la dep. Ngi ïoh ban wan shane ka shnong jong phi hangne hapoh Nongkynrih, ba hapoh ka Myndang, Sohra Myndang. Te nga ruh ïa kwah ryngkat bad secretary, ryngkat bad secretary jong ka state, lang ïa wan. Bun ki kam ba ngi pynbeit, ngi la poi bad shuwa bad shuwa, te ngi la lah ban pynlong. Rupiah, wei na pynïap. Kan i ba ka dei ka. Na la wei. Kim ka wei lang ko. Te nga kyrmen ba kane ka sngi la dei ka sngi kaba jop. Ngi lah ban poi ha kane ka ïing ka jong ki. Bad i kong ne ki khun ki ruh, ai khublei ïa ki ruh. Kum kiba ïa tei lang na ka imlang ka sahlang. Kumba ma ngi la ïaid la bun tylli. La bun ki constituency ba la ïa wan. Mawkynrew la ïa wan, Mawkynrew la ïa wan. Te mynta ne jong phi la dei kaba lai. Te ngi ïa bud ter ter sa ne ka ruh i leit pynutla. Mut man ka taïew ngi leit. Ki sa jan kami la por te. Te ngi leit sngi por than. Te kane ka por nga ai khublei phi ba la ïoh ban ïa kynduh lang ne. Te ngi ha kane ka por ruh ngi dap jingkmen ba ïa wan lang ne na ka secretary bad ne i bah. Te i dei member jong ka na ka liang ka East Khasi Hills District. Nga nga dei president jong ka East Khasi Hills District. Te ngi wan hangne ym dei da ka mon ka jong ngi, ka long beit da ka bor, naduh ki bor ba halor, naduh ka state level. Ngi ïa phah la kumno kumno ngi dei ban leit lut sha ki mandal, ki nongkitkam. Lada khlem don ki nongkitkam ngim tip shano te ka jing, ngim tip shano ki kam ki jam ki don ha man la ki jaka. Te ngi don bok mynta ngi la ïa kynduh hangne, ngi la ïoh ban tip kyrteng bad la ïoh ban jied hangne ka por. Te ngin ïa sam shuwa ïa ki kyrteng mo. Ai ki kyrteng mo, te ngin ïa sa ïeng ïa shen. To, mynta ngin ïa ai noh ïa kane ka jingpynskhem kine ki kyrteng mo. Ngin ïa ai khot ïa i Bah Pynskhem Warkiri, Vice President Sohra Mandal. Don, don. Don dei. Ïeng na, tai lang, tai ïa ban ïoh shondur.